Ka music video wa da e pyrtuit Ïa Phi Nga Ïeit da pyllait paidbah ïa ka ha kane ka 26 tarik u Naiynñiaw 2022 ha ka YouTube channel yong ka Kam Entertainment Production da u Myntri ka chnat Social Welfare u Kyrmen Shylla, hei emlang u Lahkmen Rymbui, Myntri ka chnat puræ puthi, ki tynshop puron, kiwa chah khut sngewbha wa kiwi, ha ka ïalang tbian wa da pynman ha Nongtalang Hall, Khla Champa, West Jaiñtia Hills District. Ïa kane ka music video da ak da u Pyrkhat Pohchen wa ka Larry K Kharai. U Michael Myrchiang kam u wa chna phlim pynmih phlim wa nyngkong hapoh ka thaiñ War Jaiñtia, ong u wa lyngba ka sap wa em ha u kwah u wow pynïoh cha ka pyrthai ha ki music video kamjooh ki phlim ïa i miat ki sodong sokun ka thaiñ War Jaiñtia, heijooh i por leh ïow pynku ïa i sap wa em ha ki khon khynroo khyllood. Tangwa wow leh ïa ini ymtoh iwa suk, hap pynlut ïa i por hei wow chong pyrkhat, u thoh wei pynwandur ïa i sur. Kamte kyntu u ïa ki paidbah wym toh u chim tuh tangwa ñiaw kor ïa i kreh chitom kiwi. Neiliang u Kyrmen Shylla wa u Lahkmen Rymbui hei klam yong ki da e ïaroh ki ïa u Michael Myrchiang wa lyngba i kreh chitom wei em u ka sap hei kam thoh ne chna pynwandur ïa ki phlim, da ïeh u synñiang cha ka imlang sahlang ka thaiñ War, nalor wa da pynïoh haroh u ki nuksa wa pher lyngba ka sap wa em u. U Lahkmen Rymbui pyntip haroh u wa ka sorkar da pynmih ko chibun ki skhim ki lad wow e ïarap ïa ka imlang sahlang, wei dang ini wa dep leh da pynmih ko ki lad e sikai wa pher wa pher ïa ki khon khynroo khyllood, ïow pynpliah ha jar jer i sap wa em ki, khnang ïow ïeh ki u ïeng hei yong ki kjat. Pynrap haroh u dei wa ong kamwa u bru em u jar i sap jar i buit, wei ïow pynmih pyrthai ïa ite em kam ïa ka rynsan ïow pynpur ïutip ha kylleng. Kamte neiliang ka sorkar da tipmit ko leh ïa kiwa chna phlim, wa pynmih phlim wa kiwi de kiwa kreh dei wa ïeng hei yong ki hi kjat. U Kyrmen Shylla wan ong u, waroh i kam wa leh ha pyrthai, ym lait hi nei chah woh nia i chah beiñ chah roh, tangwa ymtoh u sngewpher ïa ite em kam u man kiwa pynkhreh u jubab. Hei juh i por leh kyntu u wow chim ïa i chah beiñ chah kynnoh, kam ka lad wow ïeh chuh chuh u pynpliah ne lai chakhmat. Nga naduh dang khynnah hi, por ba nga leit skul, por ba nga leit klas ha Shillong, nga ju pynmih bha kine ki kot jingïathuhkhana ha ki kot khubor. Te hadien nangtu pat de, ynda nga la pynmih kumtu, mut nga don ka interest, ka dei ka point ba nyngkong ka long ba nga don ka interest ha kane ka line. Hadien nangtu pat de nga pynmih sa kine ki kot, kot lyngkdop, kot parom mo, novel, love story kumtu. Hynrei katkum ka jingïaid jong ka juk ka por, dei ha u snem 2008, ha katu ka por pat de nga pynmih nyngkong ïa ka film War, kaba phi la tip baroh la da toh ka Shang Ngaw. Te lyngba katu pat de nga sangeh shiphang, tad haduh ba u October 2021 nga pynmih pat de ïa ka Kular Jong Phi kaba dei ka first music jong nga hadien katto katne tylli ki snem. Te kaba pynlong hi ïa nga ka long ba, kaba nyngkong eh ka long ba nga kwah ban ai lad, namar nga i ba ha kine ki sngi kiba mynta ki khun samla jong ngi bun ki bym don kam ki don jam. Te nga kyrmen ba lyngba ka jingdon kum kine ki jait kam kan sa ai kam, kan sa ai jam ïa ki khun samla jong ka thaiñ ka jong ngi, khamtam kiba don sap ha kane ka liang. Kata ka dei ka main objective jong nga kaba pynlong ïa nga ban shna ïa kine ki music video lane ki film. Te ynda nga la sdang sa shisien biang ïa kane ka kam, te lyngba ka Kular Jong Phi nga i ba haduh katno ki briew ki ïa sngewtynnat, haduh katno ki briew ki ïa kyrshan, ki la ai kata ka kti kadiang, ka kti kamon ka jong ki na ka bynta ka jong nga lyngba ka kam entertainment. Bad ym dei tang kata, hadien ka jingmih jong ka Kular Jong Phi, te mynta ki sngi ka la long pat de ïa nga ruh kum u nongpynmih film, la long pat de kum ka kamai. Namar balei ba lyngba ka jing like, view, share and subscribe jong ki briew, u YouTube pat de u pdiang ïa ngi kum ki YouTubers. Bad haba ngi la long kum ki YouTubers, hangta pat de u YouTube pat de u sdang ban siew pisa ïa ngi ha man la u bnai. Nga khot nga wer ïa baroh ki samla jong ka thaiñ Ri War Jaiñtia kiba don ka kane ka sap ka phong, sngewbha ban wan ban kynduh ïa nga, khnang ba ngan lah ban jied, namar ngan sa pynmih shibun ha kine ki sngi bad ki bnai kiban dang wan, ngan sa pynmih shuh shuh kum kine ki jait music. Te nga khot ïa phi ban wan ban kynduh ïa nga, bad ngin sa ïatrei lang bad ngin sa ïarap lang iwei ïa iwei. Ha kajuh ka por pat de, ha kane ka por nga da kyrpad ïa ki paralok ki parajor baroh jong ka thaiñ Ri War Jaintia bad ka Meghalaya hi baroh kawei, kiba don ki YouTubers, sngewbha don copy lane wad copy ïa kane ka music video, namar kam long kaba sngewtynnat ban shu copy tuh lane ban shu buh tuh ïa ka jong ki briew.